Kasang samla pule ka khasi student union Bangalore unit hak jenglam presiden usamla don poklang nongphut bar kiwe gi khot kala le ban shaw yu ba chalbha mosor na ka jaka sumar ka government medical college ka baderu ka hospital ha krishnagiri ha ka jala Tamil Nadu ha ka pratri klalangkot arhajar punru ban mentau don ha ka jung sumar jong seng ha bangalaru ha ka kerwa mentakasni ka khnai tarik klalangkot arhajar punru na ka lian jong seng ka ai ka jing khublai ka bakar pang yo subten pulin bat usop inspektor ka krishnagiri police station kibla ai ka jing ada bat yalami u sejaka sumar bat ka jing khublai ka le shaki bor jong ka hospital kiba sumari u ba chalbha hakte ka hospital bat ya baro kito kibla ya trelang ban lap yang yau te kurang ba la ban pen kenmau bo ba chalbha musor ba kharwengut kiwei kilami nasionong lat rembai dongti haka artring mentau benai bat haka santaring mentau benai onda poi ha jalpa peti railway station ka jala Tamil Nadu om yashu ban phone u handai da ka jinglam no pulit ulalai na ka jingman saw mentau ladon hakti jong kesu bat ulalai na ka jingma